Kublai yapi we away ipteng biang ya Catechism of the Catholic Church ha kanika tayo ke baladep ngila page bat ngila kre sapang kajing penpau jong uble mentapat ngi page ya kirdan jong kajing penpau jong uble hangi kibriu te nidan sau benta jong kanika kerdan leneki stages of revelation kabanikong hakaba sedang ublei ulapan pau hi yalade ha ubreu ublei ulatau bat pene ya ki baro dakaktin ke jung ula ai ya ubreu ya ka saki sabut keba lenter barok si lenter syapang yalade ha ki jinglong ki basna jong ki ki bala thau bad shushu da kaba ukwa ban pli ya kalanti sya ka jingpin im habneng ulapan pau yalade ha ki kimi ki pa ki banikong ki jongi nadu kapasda ulakhat ulawer ki sya ka jing yalong ka wei ka pajan ne ka pajan tam bat ula penkup yaki da ka jing bat ka jing penman hok ka ba pernai kane ka jing penpau ka jong u kam syam la dukut no namar ba ki ikpa temen jongi u adam bat ka im kila laptop ka pop jongki kam pensel kam syam la pen dukut ya kane ka jing penpau jong ublei yalade ha ubreu hadin jong kane ka jing hapno na ka jing hakapok ublei udang yai ptin yaki bat ban pendon haki ya ka jing kermen jong ka jing pen im takba ukular yaki ya ka jing siuspa bat syam la sange ban pin ya ka jing siolem ka jong u ya ka chat pen riu lane ya ka pateng pen riu ba ukwa ban ai ya ka jing im bom jukut hakitu ki bawat ya ka jing pen im da ka jing yai sha ha ka jing yai lep ha pat ngi siam ya kane ha ka we ka dulir jung ka balang ka pakerteng day verbum ka paragraf ka balai ha ka bai hang tu ya kane ka jing ong kumne la kedau sha ka jing thok ba kuit kalau nong ka ba lai jung ka kitab Genesis dekat khat san bat city jung Paulus sha kinong Rome ka nong ka baar dekat driu bat nyau dia akan ke jing duai jong ka Eucharis pakuit ke basau bagi lendok ki duai ki bishop ki duai ka formas kani ke jing duai ka long kumne wat la haba ulale bom ko yame bat ula duno ya ka jing ya long lok bat me mem syam la ino ya u hakabor jong ke jing ya sasisin lane biang pa biang mila terwa ya u ya ka jutang wad ublei unang yai terwa berbor ya ka jutang jong u bat ubriu ini ke bangi siam ha bangi pule ya ka jitok bukui ya ka history jong ka jat penriu Israel nata ka baar ka jutang bat unowa hadin ba kani ke jing yalong kawei lani sitili
jong ka pateng benriu ka lapait la prano da ka pop ublei sisien pat ulawat ya kalat ban pen im biang ya ukun benriu kendiat pa kendiat nangta ka jutang pat unowa hadin jong ka jing pen sleium ka ai ya ka jing pen pau jong kani ka jing pen yat jong ublei ya ka baya dei haba ubu ya ki jai benriu pa pher te ha ko pat ka kom ong ba u la ai ya kane ka jing pen pau jong u ka pa kendiat na ka we ka por sha ka we pat ka por ha kata ka jing bu jong u ya ki jai benriu pa pher ha ka we ka ri na tai we pat ja benriu ha we pat ka ri ya ka we pat ka jai benriu pa kren ya ka we ka tin ha ka we ka jaka ya ka we pat ka jai benriu pa kren ya ka we pat ka tin ha ka we pat ka jaka pat da ki kur ki jat jong ki la bu la ka jong ha kiri lene ha ki jaka ba ki shong ki sa ble lo mang lo bu kumta but kene ke jutang ke jong ur ha kini ki breu ai lo kumta pateng si benta kat kum ke jing don jong kini ki jat penriu pat ki kur ki jat ki long ying ki long sem pat ki pakren halak ki tin kane ka jing long jong kene ka jing pen klat ha ki bun ki jat pen riu ni ki ri ka long ha ka ju ka por ka balong ka ta ka bab long renti jong ka sawangka lene ka universe ta ka bala ka baar ka jing ka kum ka jing long jong ka imlang ka salang bal ka pareng yong ka social nata kebalai ka jinglong ha ka kam niam bad kani ka jingle jublei kalong ban bu uput usam ya ka jing sorong jong ubreu ubalhap na ka jing ai bad ya kiba kine ki breu kilong ya teli ha ki bolong mar kompong kene ong kejing angnut ba mar kompong perverse ambition ban penlong hitang paramaki butang kitang ki para breu ban yalong sitili kani ya kapa lajia ha umot babel ibangi sem ha ka kitab Genesis long khatway khat saw tundriu but ya kaba la ongru ha kitab jing start along ka sipau khat san nangta Henry namar jong kapop ka jing don bun ke jing maneblei la ne ki blei but ka jing maneblei thau jong kiri ba pher jong ki jai benriu ba pher but jong kitu kinong sensar ya kitu kiri kane ka yai penlong berobor kata kejing pen wanra ya kejing ma kane kejing bu ya kono keban wanra ya kejing sniu rekat bat kane ka urkom im jongkin kibriu haba ki im gentil kemut klem ublei bat ki penlong blei ya ki bomlong blei nata kejutang bat unowa kat yaisa ha wat ha ki por jong kejing long gentil jong ki priu pada kum kita ki poru kena kejutang bat unowa kaya ini bat kana yai peteng hadu kata kapor jong kejing pen bena ya ka kubor babha dau jisu lene jipur bena ya ka gospel ya ka bangi siam kitab Genesis long ka pakhandai kat khandriu bat Lukas
arpuway arpusam. Hakadei verbum ke paragraf balai du kerang ong yang ya kani. Tika Bible lena ka jing thok bakoi ka nyoburom ya ki kato kani ki briu ki balalong ki gentil. Gentil kebumut baha kata kapor ublei umpat penlong ya ke jaj penriu ya kepala khot kerteng Israel. Te syuai kata kapor ya kene ka jutang ba ulaya te bat Noah. Dikte ki briu ki bami pateng hadin jong Noah. Wa ya ki don apa deng jungki ya ki bangi tibha ya ki kerteng jungki bat kita kilong. Wa kini kilong ki gentil. U Abel ubahok nanta usim ubalong ru ulendok ubah kerteng Melkisedek ubalong ka nongmuna jong u Jesus Christ. Ngadon la tha ru hangni u Noah u Daniel u Job. Ikini ki bangi siam ro hagi jing thok bakoi ka Bible ka bangi pe ki lenong jong ka kitab Genesis dekat khat pra jong lenong khat sao ta Hebrew nhiều lai but Ezekiel khat sao thì cái jing thok bakoi kumne ka pen pau ya ka jing krau jong ka jing long bakentang ka ba la ban poi da kitu kibala im kat kum ka jutang balai te bat unowa da ka ba ap ya ukris uban sawan banlum kum kawei ha ki khun kiba dei ki jong blei kiba la sapriang keleng angta kabalai ublei ulajit yau Abraham kenang banlum lang ya ki jaj penriu kiba la sapriang keleng ublei ulakhat yau Abraham na kari ke jong u na kiba hayeng Hasan ki jong u na kayeng ukpa jong u bat ulah penlong ya u Abraham na u Abraham u klalong u Abraham kata kabumut Abraham kamut ukpa jong ki jaj penriu akaba ulaong happy baro kapateng penriu jong kapertei en sakerku hau Abraham kapateng penriu ki jaj penriu baro en sakerku bang siam ikene kitab Genesis long ke khat nyau khat san khat ar lai pada keba long kat kum jing penbet lenong jing ke Septuagint ngila penbet tu ya kene Galatia long belai dekat Prat kibriu kiba lahir pateng nau Abraham makin long kita kiba long kita kiban sayok pateng ya kakular keba lakular ha ki apartment ki jaj penriu len ki briu ki bala jet ya ki bala khot ban pen kre na ka banta kata kasngi ha ka ba ublei un lumlang ya ki khun jong u baro ha ka jingalong ka wei ha ka balang ni sia mekane siti ki Roman khatway at pra gospel kum Johannes khatway san puar but dekat Khandriu jong kalanong kaba sipau jong gospel at kum Johannes kibriu kibala hiar pateng nau Abraham kita kiban salong ki ban barok kitu kibriu kini barokoi kibriu apa ngi pet yo Abraham sepang ka story bato yo Abraham kim tang kita ki Israel ki don ru ki we ngi ken mau ya ka ketura ngi ken mau shwa ka ketura kedon sakawe pat ka breu ka tu ka balong ka mrau jo u te kitu ki bami nang tu bahia pateng-pateng nau Ismail te kineru ki balong ki pateng jong Abraham pat kini borok ki breu ha ka we kasni
kin sawan ya lumlang kawai hakabalang. Pat kani kabalang Katolik kabalang ani kabalang Katolik. Di nomor kata kani kebahangi haban duairu. Nangta kini kin salong uta utit ha kiba ki gentil kin sa haparigang grafted ya kasiru ibon ipun kamnetin ban long ban krap krap iki jingtung we pa jingtung ha we pa uja jingtung so jauh bat so nyamtra enggak ban krap ti ki gentil lembah jong kini bahir pateng na Abraham kini ki gentil kin sa one craft kusuan craft bad kin salong kumta enda kilangit ha ujisu ki patemen ki prophet bad ki don katokane ki breu jongka jutang kebarim ya ki ba barabor kabalang kalaken ya ki kum ki rukhoi ha ka riti le niam jongki di kini kilong kita kiba blade ula ai berlabu ba kini berkhoi kibriu ki bahir pateng do Abraham kin sawan banyalong kawai kin saklalong balang kebalong kamet jong Chris nata ke pasau blade la penlong ya kibriu jong ki Israel hadin jong ki patemen blade ula penlong ula penman ya Israel kum ubriu jong tak pa pelajut yaki na ka jing sya'rin mrau ha Egypt dan na ka jing long mrau ha Egypt nang ta ula seng batki ya ka jutang ha lum Sinai pat lengba Moses ula ai ki ya ka ain khnang ba kin dup tip dan ikindup itu ya bat ban syakri ya kum wei ublei ubaim bat wei ublei ubashisha kupa ublei kupa ubasuma bat ubalong unong bisa ubahok kenang ba kindup pet sya uta ubalong unong penim ubalakular dapat siya mekene haka kuwe kadulir kumangi ongane ka day verbum paragraf kebalai kumta Israel kelalong jaj benriu lingdo jong ublei ya kiba lakhot yaki daka kerteng jong utrai Israel ka kerteng Israel kejemut jong ka kerteng Israel kawan Isra kemut ubreu ubajok el kemut power kemut Israel kemut ubreu uba lajok da kabor Israel terjemut jong Israel di kane kejaj beru Israel kene kejaj beru lengdok ya kaba lakhot yaki daka kerteng jong utrai bat kibalong kibaningkong bandia sngau ya kasur jong kaktin jong ublei kibreu kibalong ki handman rangba jong kajinget jong Abraham nang tak khadu lengba jong ki prophet ublei usaidur ya kibreu jong ha kajing kermen jong kajing penim ha kajing kemilti ya ka jutang kebat thmai pat kebat ne junom nak keban tabaro keban sa tho ha ki do not ki jongki ya ki bang siam ya kane ha ka jing tho jongki nang thu lupa jing tho jong Isaya na thu lupa no ba ar tu sao ta Jeremiah life way hadu life sao Ini siam ru ha kasti seki Hebrew long ko basipau kat khandriu ki prophet
ki lapen benar ya ka jing siu spa ke ba tikna bat ka bom artatin jong ki breu ki jong ublei ka jing pen khoi ya ki na baro ka jing bom yai ne ki jong ki purification from all their infidelities nata ka jing pen im hakaba and sakentup ya baro ki jai pen riu which will include all the nations. Iba ini la ben semru ha Ezekiel lai pun riu Isaiah sapu kendai san ban riu bat Isaiah san pulai khatway. Halar kini ki ek baro ki baduk bat ki ba sngeurit ki jong utrai kin sa kit kin sa yo ya kane ke jingkermen ki kentai ki ba khoi kum ka Sarah ka Rebecca ka Rachel ka Miriam ka Deborah ka Hannah ka Judith bat ka Esther ki la pen im ya kane ke jingkermen jong ki pai Israel ban yo jing pen but ka nomuna nana ka nuksa ka ba khoi tam na pedeng jong kini ki kentai ni sem ha ka Maria kini ngila ban sem ban pule ha ka kitab Sefania long ar khot lai but Lukas iwe lai pupra ti kumne ngidon sau benta jong kane ka jing pen pau jong blei hangi ki breu i kane nget ngekermen bahkan pensutu yangi ha kana kom ublei u pen pau yelade hangi ki breu ti ngin sapteng biang ha ka kelas ke bansawan ya kane ka jing kre jongi syapang ublei lengba ka Catechism of the Catholic Church. She make like a Catechism of the Catholic Church, but alright, can you get the pareng, but ni persang wan pule ban sutu agak tin kasi tu insa yai peteng ban ya kendu ban ya keren capang ki kiba ni di ban tip ban sutu capang ke jingpen im jungi ke bawan lembai jong try jing Jesus Christ kumno ngilong ki belejit pat kumno hakwe ke singin salong tang ke wei kapalang